uwei ushipai CRPF ulakum Siat bakla ya kasulai hakaba uwei unong shongkali ula Mynsaw haka jingya kenat haka por shiteng min a Mendipathar North Garo Hills District. Katkum ka kubor bla yo'lum la yathu ba kani kalaja haka por kat wei shiteng min haka artarek uyayong arhajar arpusan hajan Mendipathar bazar. Ka kubor ke yathu baka wei ka kali rongli kabada new number AS01 AM 7750 kabla penhia stat bha kala yat ling ba na ka Jakarta lasi bala apa hara di ki Pulit ka Mendipathar PS bat ki Pulit CRPF la keno ba unong yat kali ula persyang banrat ya ki Pulit CRPF hakani ka por kat hadu bola hab ban kin ria khnang ban lait na ka jing Mynsaw. Anda ki Pulit CRPF kilalet syajan ka kali reathu bau nong niat ula persyang ban pet biang da ka jing syapting i ka jing syak tambor wei upulit CRPF ula pen up da ka sulai eke bat persyang ru ban ple ya ka jing khang jong ka kali kat ba ka kali ka dang yat ka sulai ka lebetai kensan bat wei unong syang kali ha ka benta ba syakhmat ula Mynsaw jur na ka benta ka terpeng ya uni ubla Mynsaw la itu kerteng kum Nongbuaid marang ubla at prasnem ka kerta la penket no she Mendipathar PHC ringkat bat unong niat useng rem ki sangma namar ka jingjur ka jing Mynsaw la penken ria no ya Nongbuaid marang sya ka jaka ai sumar ba khambha ka kai pot na ki doktor ka penpau ba Nongbuaid marang ula buat kiat bat umla bante la kam yaladi ya unong niat jong ka kali ubala tip kerteng kum useng rem ki sangma la lap baula di bon pha ka kiat na po ka kali la lap ru ya ki bilor biar bat ki bor Pulit ki dang pelong menta ya ka jing toket halor kani ka jingja